Ka nangkersiu thia player youth club haka arpunriu torik nailur ahajar arphulai kalapan hapardano ya kalempung yelekai inter village football tournament kabalasdang nadu kasau torik nailur ahajar arphulai hamadan NSCA paham sim. Haka negasngi lawan penhaparda da uba balajid rani MDC Nongpo constituency kumukongsan usamla Marcus Martin President HNYF Northern Region kumusembut kongsan haka jingdon ringkat lang urang ba shnong ka paham sim uba Jedwin Lingdo ki executive member jongka shnong paham sim ki nongkit kam jongka nangkersiu thia player youth club ki pajba nalor ki we de. Haka negasngi penkod Lailek kai hapdeng ka paham sim persya ya ka tasor bat ka paham sim kala job iway lanot. Kinong keren habakren ha kane kalumpung ki aimen sim kinong yelek kai bat kunturu bakidang la ban penbha ya ka jing yelek kai jongki lada don kano ka jing bakimat kimdei ban kenrandin Henry kinse ya ka sap ka bakidon ha kaliang ka football bat bakinwan ra ka nam ka jing job hasnong hathau bat ha ka jela jong ka ribhoi hi barok ka we. Bat rukum kadak kajing yarap yakinong peniat jong kane kalumpung usamla rangba Marcus Martin ulano senyang kabarit syakakti jong upresent jong kanang kersi utia player youth club. Kadon ya kasenyang kabakin ai yapi ya tak senyang kabakidon ha kamensim kujongki kidon ya kita kamensim ban senyang yapi ki kon samla ki bapoi syakathong bat ki bampoi bila dia bantep bagi Nehru kidon yang kata kajing kli ban pentiu yapi kon samla khamtam ki kon samla ki bedai kita ki senrang ki ba habanemi khmat ban yakni ya kanam ban yakni ya kuburom ban ora ya kanam par kuburom jong kasnong ban kathan kajongi jam semla dai bonong bagi jing penlek ialah ka football jong kane ka daki wirat dai namar kajing mentrai joki hanai rafi pai hangne akmat kidor kini trophy kiba ibu ba kiba don dia garo bagan dai namar bagadon jingbot dai namar bagadon kajing jingbot namar bagi negi kon sama ki bolon hangne bangi menta ki don ye kata kesenyang banai pi next come ya kai ka ba kine ki sport club kila rai pi ban pensaki kuat pai ba ban ai ga sakhi ka ba mo pi ki artim ki banyak ni ya kane ka namjok ha kane ka klimmat ka ba khado la monong ba pile ra ye kane ka nam sash kasno ka tau jo pi bat peni ba pidai sai kita ki sama bat kita ki players ki tebet pani lekai panhar manan hoi ingat idon sipun ki jinge habaya ilenti rekin mau ada ka thong ka don hamen sim pi aba pilotur wat kenranden next come ba kane ka sni bat klimat kane ka nosip ka jong pi ba pinyo ra yau so jo ka jing job ba pilih pai sakisong pi next come kane ka keten ke barat lengba ka jing khot ban sakhilang yang abon don hangne kum kun samla ubam donsu ya kata ka kapor hodong ban ni benar kumapi rai niwan ban sakhi naga mensembat na kijoki kmat maya gasak berkatalan kujumpi ingin lagi terus pun ni biar datang mak ni
Don nangik ba kum ki players ki badon ya kana ka stop hakaban ya kai ya ka football ka thong ka jok phi kan poi ka long ban poi sa ka nam bat na nut banong ba ki players ki ba bananam jok ka portray kinde kita ki players ki ba mi na ka tim ka ba sujok lente regadon ka poru ba kita ki players ki ba bananam jok ka portray ki matru ya ka jingran dengan ni baka klub na po umtasor kinsim ya gane ka jing syaran ka jing kia gane ka final kum ka sinjam ya ka bakinang la banang penbaha ya ka jing la kai ka jing ki kerpang ya ki samla jong ka paham sim sport club ka bala pois ka final ngam snau pla ba ka snong paham sim ka de ka we na ki snong kibala jumi la jupau hati snem kiba mensua bat hagine ki krijak snem kibala gap le se ka snong pam sim gala hamduna ya ka banra e kinam kiba bun hakaliang jong jingle kai football den re kene ka singi sakhi kene ka jingle kai football ha ka ba ka snong pam sim kalas dang ban khim biang sa sisit minyek ba kene ka jing khim jong ka snong pam sim hakaliang ka jingle kai ka long kajingla jong ki kimi ki kpa kajingla jong ki nong elam snong ban yada ki kun samla ban light na ki ei ki jing sniu ki bagane ka perthai ka don ban tarwa nila jiyo sneu ya ki jing bana jong ki drop hakini ki dong ke thain ki jongi ki ki snem ki blade nila jiru ya ki samla ki bangok hakini ki jing di okun buai nangai baga snong pam frame kalayale sikade e kumno ban rat ding khong ya kene ke jingdi kebab la bangsa ya usamla bat ya galongi galong sem nange bagane ke jingjot ko jopi kene ke final kan ai mensem ya kiweiru ke para samla ke badan kasap ke badan ke mensim bangin kiar na kene ki jingdi dan ke jinglen ke basniu bat ngin wan ha kata ke lempung lane ha kata ke jeli ka bau blei ulai hangi kasap ka bakarpang nang ba nila benpenpau suka perthai ya ka burom jong kane kalong ringliem ka bamangi ngidon langidon hakono kono ka benta jo ka jingim nangai bangidon lala ka jong kasap umdon bala aban khang yengi bangin penpau ila jong kasap ka jongi ande ka bakongsan kalong ba kumno daladehi nyin sai madan ya kasap ka bangi ngidon nakren ya kane da ka jing tipril jing tiplay ya ka ay ka baka snong kala persang hagini ka kindiat snem banra ya ka songsuk ka songsa ya ki snong ki thau ka jongi nakrmen ru kum ki kon samla hagani ka snong hagani ka dong apo nongpo ki jongi ngin kia nagini ki ay ki jing sneu bat na ay ku play ru terpang ya ka nang kersiu kia players youth club kabala ay ngi ya kani ka rensang ban wer ban khot ya ki snong ki bapher ban ya sim banta hakani ka football tournament ka ba kila penlong kum ka we na kilat ban aimen sim ya ki para samla ki jongi ki badan ya ka jingkrang ha ka jingle kai ha ka football na aimen sim nga terku kordoru ya ki nong yalam jong kanang kesukhia ya ka ba pinangla banang ai ya ki rensan ha ka ba ki kun samla ki jongi ki yo bansei ya ki sap ki ba mangki ki don kermen ru langba kan ka football ka tournament ka bagi yo ka snem langba kan ka final kan long ru ka jing nang frang ya ka jingya lenti ki jong phi ha ka liang jong ka football tournament kermen ru ba kini ki kendiap sengi ki bansawan na kalian ka Riboy League ro kinsa organize ka football tournament nangit bana kalian jong piro dengan si benta na ai men sim ya bi ya ka ba finish benta ban peni ki sap ki phong ki jongi kermen baka dong ka thain ki jongi na po Riboy kum baka julong baka dong ka way na di district ki ba peni ya ki no ya ka yo pher ni nang ya bat ya ka ka jongi
Pertama